Don ini wei ba mo bai keli yang syapang ka social media mo. Syapang social media mo ngan ya tu ipi kana ka wei mo perlu. Boleh ka komen mo. Ah, ngan boleh ya kana ka komen ngan sngew ya pi mo perlu ba kana ka social media. Mo nak bantah kana ka social media. Mo WhatsApp ke video mo perlu. Te pi perlu ke bon ba ben. Kibun ba kan thok bin ba hana ba dang bin hana ki ba bin long ban le social media te ngan ya thu ya phi perlong balai kan ka social media ka shna tang ya phi ki bastan mo kane ka social media kane ka YouTube kane ka Facebook to mentang akren ne po YouTube mo kane ka YouTube balai ka de ki jong phi mo ne ka de ka jong ka pa jong phi mo ka de jong kmi jong phi mo te haba phi ong ba oh le YouTube ki ba bin oh le YouTube haba dang bin 4 nang ra jak burom te le ran briu mo te balai ngan kali mentai phi ya kane ke jubab sa jubab mo balai kane ke social media ka shna tang ya phi ki bastat mo balai kane ke social media ka shna tang ya phi ki ba don jingstad kabu ya tang ya phi ki ba don jingstad kabu ka sha tang ya ki ba don jingstad mo ban le social media ban le YouTube sa jubab le mo ya nga mo perlong wanam sngew ya kata mo banga keli te lada ki bu tang ya phi ki ba start badon jingstad badon jing pule puthi te yo ngin tip te ngim song thu mo sa komen mo paralok sa batai lem pule ni ngan pule kan ka wei ka komen mo tang ka wei shwa komen ngan pule phi ngan pen sngew ba iman menta ha ka perthei social media baro kwa yami ya pau perthei ba iman don ka jing yo bainong mo ho ot ba ngan ong ye phi lada klem yo kata ka bainong mano ban sumi ata social media mano ban su that ya lade po social media mano ban su that kum ba that ketung em hapo social media ban mi kam tam ko professional ngale professional YouTube ndai tang ka private ro mo yo pin song thu te lada myo kamai ladam yo bainong na kanega YouTube ngin le yu ban plut sngi ya ka mo ban kersan iwe ban kentiu iwe ban pe ya ka jong ki we nga pet ka jong ki we kin pet ka jong nga te hang tu em ngila ya kentiu iwe kam tam le prakasi mo ngidai ban kentiu em iwe te hadu kim tip shu ha yala kariam karan kerem yala kam renyeng la jong shish ka jing ipo dor mo tengan ya thu ya phi nga tengam sngew po ra yala de mo ngam sngew po ra yala de nga tang bangala yo em ban shoot video em ban keren bat phi ki perlok jo nga em nga sngew la hun te mo ladang ngam kendu mar khamat ron dei ngala kendu ya phi ne po mobile mo tang supli em ka mobile tang supe YouTube ngalai io ki paralok prajor ki prakasi khara jo nga ki yarki ki ya kemen te ngatang kata ngala hun te phi ru parlok lada phi kwa ban kamai na kane ka YouTube te sngew bha on professional no te sa phir sale kat ka talen ke jong phi kat ka talen jong phi don talen ban shed ro post phi don talen ban rawai ro post phi don talen ban shat ro post ben wat jo le ran ben nga ni ka talen jo nga rawai ro ngan nang malumala ban rawai nga shat ro malumala tang
ngakat katalen jonga nga ailut ane. Te kakerteng jongka channel jonga ro nga ai Shanti Pohlong belong. Namar ba ngala ban tep na kat ka bangat. Sim te mo perlong. Te wan mes ngawi nganom di re ya ka kerteng jong pi mo hapo social media nga syupur re tangi jing tho jong pi te kuble ya pi perlok baro ba pila komen mo ya nga te kino ki bakwa su pan tip mo te sa komen mo ngan batai ya pi perlok tang wat ju ong pat re oh kadang bin kadang kumne kum tai pet kitu ki babi lại sai lại sngi pin yo i kum no le ka bin pin sa yo i kum no ka tre ka bin hapo YouTube kum no ka yo pisa mo wat chu khen po ya ki bin ngan ong yo pi ngan yo to i pi wat chu khen po ya ki bin te ka ki bin kim ju sngew po ya la de bin kim ju sngew po ya la de te dapi khen po kanor em kim ju sngew po ya la de te de namar kata pir nang ya syakman ngar ngan ya syakman la ka jong kalanti pir la ka jong kalanti ngar la ka jong kalanti la pir la ka jong katalen jong pi sapen mi hane ngar la ka jong katalen ngan sapen mi hane la da pi le rain te le nga te ngam le rain re mo perlong te khoble je pi sibun ki balai i ne video jonga mo